dei i Bah Arthur Khongtani ba shong ba sah hapoh Shilling Jishar. Bad nga kwah ban pyntip sha phi lane ban pyni sha phi ba nga ïoh ïa ine i khun khlathap sim hapoh kper jong nga mynstep bad nga la shim ïa i bad nga la thep hapoh jong kane ka byrni Dubilat bad nga kwah ban pyllait im ïa i. Te namar kata long nga phone sha i chairman jong ka Rep Sdu, i Bah Restone Khongtani, ba long iwei na ki nongïalam lane u chairman uban ïalam ïa kaba pynneh pynsah ïa ka mariang bad kumjuh ruh ïa ki sim ki doh, ki mrad khlaw mo. Te nga ruh ha kane ka por nga phone ïa i bad i la don ryngkat bad nga bad i la phone sha nga ban ap ban ïa pyllait lang ïa ine i khun khlathap sim bad nga kwah ban pyllait im ïa i namar balei nga sngew ba kane ka jingdon jong kine ki mrad khlaw ha ka khlaw jong ngi lane ha ka thaiñ jong ngi, ngi sngew tynnat haba ngi ïaid sha khlaw sha btap ruh haba don ki sim ki mrad khlaw, teng teng ngi sngew tynnat ha ka jingpah jong ki bad ha ka jingïaid jong ki, teng teng ngi sngew tynnat lane ngi itynnat ïa ka jaka ka jong ngi ba ngi don ki mrad khlaw ki bapher bapher. Te namar kata ha kane ka por kaba shuwa ngin pyllait ïa ine i khlathap sim te nga kwah ban pyntip sha phi ki paidbah kiba ïohi ïa kane ka video ba phin long kiba ïeit kumba ma nga nga ïeit ïa ine i khun khla ban pyllait im ïa i. Ngam kwah ban pynïap lane ngam kwah ban pynduh jait, nga kwah ban pynroi. Te namar kata phi kiba ïohi ïa kane ka video nga kwah ban pyntip sha phi ba phi ruh phin, lada phi lap lane phi shem ïa kine ki jait mrad kiba pher bapher, nga kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban pyllait im ïa ki ba kin lah ban roi ban heh ban san lane ban don ha ki jaka ki putna ki jong ngi kiba ha ka thaiñ jong ngi kan long kaba riewspah lane ba kan long ba kita ki mrad khlaw kin roi. Ha ka jingroi jong kine ki mrad khlaw ka long kaba khring ïa ki briew kiba shong kiba sah hapoh ka thaiñ ka jong ngi ban don kum kine ki jait mrad kiba pher bapher. Te namar kata ha kane ka por kaba mynta shuwa ban pyllait ïa ine i khlathap sim nga kwah bad nga kyrpad biang ïa phi ba lada phi ïoh lane phi lap ïa i, sngewbha wat nym pynïap lane wat nym pynduh ïa ki, ai ba kin roi ha kane ka mariang kaba ngi shong ngi sah, khnang ba kan long ka mariang kaba itynnat lane ka khnang ba kan long kaba ïoh jingmyntoi shibun lada don kum kine ki mrad khlaw. Te ha kane ka por kaba mynta nga ai khublei ïa u chairman jong ka Rep Sdu ba la kloi ban don ryngkat ha kaban pyllait ïa kine ki khlathap sim. Te tang katne nga ai khublei ïa phi baroh kiba ïohi bad kiba peit ïa kane ka video. Khublei shibun. Kis ki ma, phi ma. Ding phi ma. Na ka liang jong nga kum u chairman jong ka seng Rep Sdu nga sngewsarong ba don kumne ki jait briew mo kiba ïeit ïa ka mariang, kiba ïeit ïa kine ki jingthaw kiba don ha ka thaiñ jong ngi. Nga kyrmen skhem lyngba kane ka video don bun ki briew kiba mih shakhmat ban ïada bad ban sumar ïa ka mariang jong ngi. Ngi ïeit shisha ïa ka thaiñ bad ngi hap ruh ban ïeit ïa kine ki kynja ba im ha kane ka thaiñ kiba don mo. Te khublei shibun, khublei ïa phi baroh ba phi.